Ko hanmen ko para how try Jesus Christ mentaka step ngiyos ngeu ka jing pule ka basngot tanat bha ladang ni pule ya ka arlai sen ru ladang ni puson ya ka ru ka ba sho jing mut ka ba kedau sika de yang ai pi sepang ka jing bot ya jisu ya ka jing khot jong jisu ya la ki apostol ki jong u ngaku abanai ye pick away ga jing thu khana ga balan kot si sin la don way ukpa bad lau jong khon warit ki ai leng ba ka way ka panthor ngitip ba ka panthor ka ba jam kine ki arngut ukpa uya chakmat ukhon pat ubot nadin jong ukpa ukhon haba uyai nadin ukpa uyai tik patik ya kito kidin jan jong ukpa jung u syam ya haki wei pat kalanti lane ka lat hanrei u bu ki keja jung u ha kano ke jaka ba ukpa jung u uyai ta ha anda kila yai leng ba ka pathor ka ba ukpa ukhon u ong halau ukpa pa pe kalanti bangi ya ngiyai arngut hanrei don tang atli kidincat ukpa ubait la jong khon upait i ju bodong hooj ko khon ngayo i kidon tang atli kidincat ki jonga ukpa ong biang yo khon hooj ko khon menta kasngi pilabot ya kidincat ki bangayat manga menta akan ke pentor ke ba hanrei ngakwa ba ngakermen bangit scam ba piru haka jeng em jung pi baros lenter piniai haki dinjat kiba ngalayat kiba ngalapan ep hoy ko hanmen ko para ka jeng em kristan junga ba jung pi kalong thik kum gane ka jeng thu khana balangkot phang pa badukun ukpa ya chakmat ukhon pat ubud ya kidinjat neuyat haki dinjat jung pa jung kumju manga maphiru ki kristan ni ya hadin jong ujisu badai ulai ukpa jungi uya ya khamat jungi ni kinong bot ki jungu ni ha bania ha kidinjat kiba ujisu ulayat bad ni ha bania ya kita kidinjat kiba ujisu ula pen i ula hikai bad ula khot lawere ngai pi bania kumang yos ngeu ha ka gospel menta ka sngi ka gospel now Yohanes klanong barangkong khot lai pusan hado sa puar ni osngau ba habau Yohanes Baptis ulayo i bau Jisu wan hajan jungu la pertajam da kasur ga jungu uang hakmi ukhanong brod jong ublay haba Yohanes ula kren ya gine kitin lana la perta ya gine kitin hakmi ukhanong brod jong blay dan armud kinong bud jong Yohanes hi ki yosngeu ya kana kasur ba Yohanes ula perta bad kila sedang no ban bud ya ujisu bara argut menta kila sedang no ban kelah ka jing im ka jing ki ban bud ya ujisu ubadai umesaya habau jisu pat uyo i ya kine ki argut ki bud ya ujisu uphai den yaki badukeli piwat yano bad kila ong ya me kabamut kambang yasnga gospel korabi kabamut konong hikai ki ong mesong mesa hangdo ujisu pamanta haba kila keliu ujisu long ale wan batope syabong ale wan bodinga ale wan ya jakidin jadjunga hanreu jisu ong yaki ale wan bat tope habang ipison ya kini kitin kiba Yohanes Baptis ula kren bad ya kaba ujisu ula kren ha kini ki arngot ki apostol ane kinong budjungu ngiyos ngaw ba haba kini ki arngot ki apostol ki yos ngaw ya kasur jong Yohanes bau perta kila yos ngaw bad kila jubab ya kata ka jengkot bad kila bot yo Jisu
Kebanengkong kini ki apostol jong Jisu ki layos ngeu ya kasur ke baperta jam sepangu kon jong blei bat kila pediang ya kato kasur bat menta kila kelano ke jeng im ke jong ki kila bot ya Jisu. Kebanengkong ki yos ngeu ya kasur jong Yohanes omdei kasur jong Jisu. Kebaar bat menta ki layos ngeu ya ke jeng khot jong Jisu ya ki ale towan kadai ka jingkot jong Jisu yaki ban wan chau bat menta pat saikitin ong topet kamot kadai ka jingkular jong Jisu yaki ki apostol lane kinong bot jong ki arngot ko hanmen ko para ha ka jing im ka junga ka jong piro ngi haban yo bat sngap ban yo snyo bat ban ong ho ya kasur jong Jisu lane jong ublei jungi Jisu keren yang ayah pi hagi bon keliang haman ke kelimat haman ke sengi jong kajeng im kajeng kajeng pi Jisu keren Jisu wan hakasur jong nore jong no yole se ya pi ki kun gikti Jisu keren ya pi langba ki kimi ki pa jong pi kumba Jisu keren nangkong ya kena ki arngot langba Yohanes Baptis habau perta hakmi kulang berot jong blai yole se ki kimi ki pa jong piru ki perta hapi ki ong hapi hakmi ukolang berat jong blai kadai kasur jong blai hi bau keren lang bagi kimi ki pa jong pi yangi ki bala helasan ya pi ki kimi ki pa yole se kasur jong ki bahalor kasur jong ki reuniam kasur jong ki officer ki jong pi ublai ukren ya pi hakine ki rukom Henry kasyong hang hapi hatong ngi kloin em ban pli yel ke jong kiskor ke jengi ban sngap ya kasur ke bau keren hang hapi ngi haban jit haj kasur ke jong blei kawan hang hapi hakibun rukom hakibun kiliang hakir kom baper hakir kom ke babaha Jisu wan ban keren ngai pi hakir kom ki basniru kiwan yole se kadai kasur ke jong buman lane bapan shoyengi ban tap ye kiskor ke jingi ban bangin nom yos ngeu ye kasur ke jong blai Henry ngi hab ban IT yalade how Jisu kumba kine ki arngut kinong bud jong Yohanes hi haba kila bud yo Yohanes kila ngap ye kasur ke jong blai mentapat haba perta ki yos ngeu ye kasur ke jong Jisu ba khodiki ale to bud teman-teman kila ilau jong unong bot banengkong jongki manta kila bot yo Jisu mangama phiru ngede ban bot nuksa ya kanuksa babha jong kine ki arngut kinong bot jong Yohanes habaki yos ngewe ko surga jong blai kila bot no ya Jisu pan manta pat Jisu haba ula khod ki ale wan manta kila yos ngewe ya kana ka jeng khod bakar pang jong Jisu bat ulong tope himapi kajeng khot jong Jisu ngilayo pediang ha kajeng im kajeng ajung pi kum ki kon Kristen kum ukpa kum kami kum kanong hikai kum ko officer kum ki reuniam kum ki lingda ha kano ka kam ka bapidan kadai kajeng khot kajeng blai ha ba pi los ngeu ye kajeng khot kajeng blai mentau Jisu ong bat topet ke bamod ngi haban im no kajeng im kajeng ikat kum ka to kajeng khot kajeng bangin yoma dia kejeng kerku jong Jisu bangin yoma dia kejeng jong Jisu ngi hab ban im ya kato kejeng khot kejungi kumo mene kum ka kmi pi haban im kat kum kejeng khot jong kejeng im jong pi kejeng long kmi ukpa kejeng khot kejeng long pa jong pi ki khonru kejeng khot kum ki khon kileng do kiruniam ki officer la negi MLA la negi do kano ka kam ba fitrei kano ka kam ba pisimti halade kadai kajing ai ka jong blai pi kadai kajing khot ka jong blai ni haban em kat kum ka to kajing khot ka ba ni la ong ha oi ha kajing yai denti jing ya ka to kajing khot ka ba ni yas ngeu klampep ngin sa lap shi bun kajing sitom klampep ngin sa yo kita kajing artatin ha kajing em hakito ki kam ki bangile klempep ngin sa yo amat kita ki jing bom ya suthu lane ke jing ya kajia hakalenti ya jungi hakato ke jing khot Henry ko hanmen ko para ni haban kan mau wei bangila ong hoj ya kato kasur ke bau bleu khot yang IP bad ngi la sedang ban ya kato kalenti
jong ka jing khot ka jungi kumong Yesu topej mentang lapej ni haban ya sya ya baro kito gijing ki bangi kendu ha gijing em klam ka jing ngimla banyai hok ya kata kelenti kumba habas dang la ong la yitu kato gijing itu khana ka balangkot supang pa barukun ukun walada usyam jing banyai ya gitu gedinja jungpa tik patik ha ka panthor Henry suki ya hadu bakila yai lang ba ka panthor ka ba mga mapiru ngi haban bunuksa ya kane nuksa jung ne ukun umsyam ya khma jung ukpa ukun umsyam ya state namar ba uhab ya akidin ja jung ukpa uya suki ngiru ngi haban ya suki kebamon ngi haban perkhat ngi haban puson ban ngi haban puson ya ka to ka jengkhot ka ba ngi la yo ya ka to ka jengkhot ka ba ngi la pediang ha ka jengem ka jonga ka jengpi klamdon ka ta ka jeng perkhat klamdon ka ka jeng puson ya ka jengkhot ka ba ngala yo ka ba ngi la pediang ka ba ngi la om ha oi ngim la ban ya ha ka din ja jong Jesu la da shisha pi ko abalong ki kristan ki ba paka ki kristan ba shisha ki kristan bas ki basida ki kristan ki bahak ngi hab ban penken mau yala ka jong ka jengkhot ngi hab ban penken mau bangi de ban but suki jai ya kito giden jat ki ba ujisu la ya giden jat ki ba ujisu ula pen i yang ya pi ko han men ko para ha ka next step abang itrwa ya kana ka mas bukhoj khamtame abang itrwa yo kupu berkawan to ngi trwa yala de ha ujisu ba ujisu unang shimti yangi kumbau laong hagena apostol alewan batope klempep hanga piru man kapor man klemat man kasngiwong alewan sanga badiaj haglenti ka bangala pen ep klenti ka ba ngala hikai ep klenti ka ba ngala ai hapi te komta hakana step wah men ko para mat badman sem gijing man gijing perkhat gijing ko gijing thrang gijing dan kam gijing ni it how Jesu bau Jesu un penurlang ya baro kita gijing kwa gijing thrang gijing don kam tame gijing yai lenti gijing but jongi ya kita gidin jat ke ba Jesu la yat ke ba Jesu ul ai hanga happy ani ro ya Jesu Christ Amen.